Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction kebadan hasenda jong kemadan paham sim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nomor pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kendai saulai, ar sau henreu nyo. Kasenong Jarasi Hariboy District, kan penlong ya ke jingpun khoi chenong ha ka khat sau tarik benai November 2004 ka ba on sedang nadu kapor kendai bejeman step. Labtha ya baro ki nong chenong bat kumju kito ki badon jaka ha po upot usam jong kasenong Jarasi bakin yemi renti ha kate ke jingpun khoi chenong. Banyo shushu ya ki jingpun chai phun ha ki number henyo henreu ar kendai pra kendai iwei henreu iwei pra lane henreu not kendai ar henyo sau not kendai sau bat henreu not kendai sau ar henyo kendai san ya kene ke jingpun bena lawan ra shapi lengba ka dor bar senong Jarasi Hariboy District tei ya ka jingtrei jong jingpos new jong pi bat ka Prime Minister's Employment Generation Program ka scheme ka badon kap jong ka sarkar India ban plilat bat kershan ya ka jingtre kam lajong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing penslori ke samla hakari baro kawai da ka bakentiu ya ka jingtre ya ka kam lajong ki jing mentoy ka baiseng ka bahe kalong ar pusan laktingka na ka benta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector bat si pol laktingka na ka benta ki tu ki batre hakakam service sector ka jing no senyang ki nong yo jing mentoy 100% hadu 10% na ka project balamang ki bala ban apply ki riu shimet bakhat prasnem sheneng ki self help group ka kerdan puli baduna class 8 pass na ka benta ki project balakot palat ya ka shipho laktingka ha ka manufacturing sector bat shipho laktingka ha ka service ki duler badon kam ki kentup ya ka wei ka dur passport size Aadhaar lani pan card project profile population certificate now video schedule tribe certificate bat ka educational certificate